Kani ka long ke jingkli ka bang kwa ban kli fi kani ka sngi. Ba kata ka long. Phin le kumno habala pynshoi ya phi. Phin le kumno habala pynshoi ya phi. Ngai kublai choi ya phi we baro ha ka kerteng ba thiang tam ka badan bor tam ke jong trai u nongpnem jungi u Jesus Christ. But sa sien ngapan sngau ya phi ya kani ka ktien. Namar kani ka ktien ka dei ka bor ya phi. Kani ka ktien kan ai ya phi ya ka jing start ro kumno ba phi phin le habala pynshoi ya phi. Ba ngana ai kublai ya phi ki badang shu ngap ning kong ya kani ka khubor le se ka de ka sin ka baning kong fi kumnor fi scroll but fi i ya kani ka jingkren ngasngau ba kam dei ka bu shu jarang khat ya ka ba fi i kani ka channel ngasngau bo try kwa ban kren ya fi ya kani ka sngi ka ba menta kumno phin le habala pynshoi ya phi. Ya phiru ki bala ju ngap na ka sngi nga ai khublai kerpang ya phiru ha ka kerteng ka bathyang tam ka banon bor tam ka jong try ubau nong pen em jungi u Jesus Christ. But ya philang ki ba pet men step men sngi men miet nga ai khublai ya phi baro bangangai ka ne ka khubor ka long ka jingker khu ya phi ka jing angnot ka jungi ka long ba ka wei pokoi ka men sim kan yo ya ka jing pen em ba ka wei pokoi ka men sim kan yo Jesus Christ. Ka jing angnot ka jungi na ne ka long ba wei bre un yo tip ya ka ta ka jing dak pura ka jong Christ. Mdai ba pin tip tang khandiat sapang Christ. Mdai ba pin da itu pura ya Jesus Christ. Ba ngangai ka jing angnot ka jungi ka long balada ka jing rong no kawan. Ba wei ru unum do ya ka ta ka jing rong no. Ngitip bagi sngi ka bangi em ka di sngi ki ba kala jan ka jing rong no. Abangi pet ya ka ei ka ba ja ka perthai menta. Hot ngim dei ban khen sting shu ngim dei ban khen la yu ka ne ka la jala ka jana ban shulong melen ne ban shulong rben ru hagata ka sni do aga jongi ha ka bagan jaman si pangangai utrai unda ker khu ya fi ka ne ka sngi ka bamenta ha fi snap ya ne ka khu bor ngangai utrai un ai fi ka bor ba ka ne ka ktien si shagan long jing ker khu ya fi ba fin long ki brio ki ba phin tip kum no phin le ha ba la pynshoi ya fi. Ngangai habang inang im ka ni ka perthai ka jing pynshoi ka don balai ba ka jing pynshoi ka don na maru tau nong pynshoi udang don baru tau de soitan mengitip ya ka ni ka wei ba ba soitan udan si sha u angnot ba wei pu wei u breu un leit lang baru soitan syakata ka punggading tarau pynshoi ba nga ai ngo ru yêu blay ka ni ka sngi ba habu dan nong pynshoi ngi don ri ka ktien ka jong blay ka ba hikai pat ingi kumno bangin job ya kita ka jing pynshoi kumno bangin le haba la pynshoi yangi ngangai akan ni ka por ka ba finang shong hang neru pi don ya ka jing pynshoi pi sngo ta ka jing pynshoi skap li yu ne breu ngin change no ni ka channel ngan change no ngan pet da ki we katar ka jing pynshoi ka ba nang fi ka ni ka sngi bala fi sngo mata ka sor kan ma ba kata ka de jing pynshoi nau soitan namar kwa ba phi bin tip ya ka jing shisha namar ka babel ka ong la da pila i tho ya ka jing shisha kan plai lo ya phi bala ba ko no plai lo ya phi da shisha phin long ki bala lai lo tadeng ta soitan bon sin kwa ba breu un tip ya ka jing shisha ta daw ha ba phi pule ka tin ka jong blai un pan sam thia ya phi haba phi duai tang wialam ya ke jingmut jong phi jane jatai tang phi sngo ba ta ke jing duai ke jong phi kam poi shino ru haba phi pule ke tien ru soitan ru kai ke khmat ke jong phi ya ka ba phi pule hi tang ba phim shampang phim smu thu kam rung ha ka man sim ke jong phi kam rung ha ka do not ke jong phi ka chu sa tang ha ka ta ke jing pule henre ke khlam men toy ka ta ke jing pule tadeng ta kwa banong ifi ka ni ka sngi ka bamata usoitan un yele kat bala ban khang ban ka ban da ban pan matla yêu breu ban kedat yêu breu nakata ka bakin jaman sim syakata bet ka bakin japerthai ka bakin jado baru kwa bet ban divert ya ka jingmut ka jongpi ban pan kala lane ban kedat no ifi nakata ka bakin jaman sim syakata ka bakin jado ban nganget utrai unda kerkhu ifi ka ni ka sngi ka bamata ngatip haba pisha pynshoi bun sien ngiliem ha ka jing pynshoi namar ba ladang ngimpat melian ba ha ka ktien ka jong blai ba ladang ngimpat tip ba ka ktien ka jong blai ka jing pynshoi ka long thek ka thma ya ka ba ngi i ha ka ri Israel man ta ba Israel ka ther bom man laga minute man laga second tadeng ta ka jing pynshoi ka long tu sha ther ita dar si dar dam si dam
Tadeng ta usoitan uther bombet uther ia kita ke jing pynshoi api klem da sange ngamtep ka notli ke jing pynshoi ke sisngi kawan ke jim ke jong pi. Tadeng ta nga hikai ya ke ni ke ktien ke jong blai knang ba pin job haba pio snow la ni haba kita ki jing pynshoi ki wan ha ke gm ke jong pi. Ha ke ni ke por nga kwa ban hikai ke poin ke ban ning kong ka long. Haba phi sha ban shoi le si don up deng jong pi ke ni ke pot phim pat tip hai ke ktien ke jong blai phim pat smol thu hai ke ktien ke jong blai le ni phim pat la bai ke ktien ke jong blai phim pat penlang hero ke ktien ke jong blai ke donot ke jong pi ti haba ke jing pan shoi ki wan happy ha ba kum ke ni ke pot phin le kum no ya kwa ban ong fi ke don tang ka we ba ka ta ka long ba phin khot ker pat ya ke kerteng ke jong jisu kababal ka krenchai ka ta gong la fi khot ker pat ka kerteng ke jong trai to an pan em ye fi ba ka dei ka ta na ka por ka por ngi hikai ban pan kan mau biang fi ke ne ka sngi ha ba ka jing pen choi ka wan ha ka skor ka jong fi pio snow ka jing pen choi ki wan pio snow pi ida ne ka khamat ka jong fi ka wan na ka man sim ka jong fi ha ka ta ka klep mat hi klem da bo teng ka kwa ban ong fi what ai ba pin pech arsin ne ba pin yo snow arsin ya ka bakum ka tan re mas yo snow nga kwa ban ong fi pi hap ban kang ban perta ban khot ya ka kerteng ke jong jisu ong be jisu step ka kerteng ke jong jisu am kan pen ran ya ka pop ka kerteng ke jong jisu kan pen ran ya ka ta ka jing pen shoi but sin fi ong jisu la ka wan ka bribe in pe ka film snew film takat la fi ka wan ka bribe in di in bam ne ban mudor ban le eki kabalong persya ika ktien jong blai ka pensensi amen se ma khot la pi khot kerpat ong jisu ka kerteng ke jong jisu am kan pendam krop ya ki bod ke jingdom barok namar ka babel ka ong bahaga kerteng u jisu ki khot se barok kin dam krop bat barok ki thli kin phla ba u jisu u dei utrai tadeng tal da fim pat kan mau ka ktien ke jong blai la fim pat kan mau ki khot ro na kan mau bai tang ne ka we khot kerpat ya ka kerteng ke jong jisu pertabe jisu jisu yarap yanga Fitip na fiong jisu ka pau ka dur ka jong jisu la gawan ka jing brai ka khamat ka ta ka du no la gawan ka brai ka do ka taru ka le ran no ba la gawan ka jing sarong ru ha ka jim ka jong pi ka taru ka du no tadeng ta kwa ban ong fi ka ne ka ski la fim pat tip ma ka tin jong blai khat ka pat ka teng ka trai te kum ta fin sai i ba fin yo ala jem na kita ki jing pen choi ki bawan But ka point ka baar ka long lada la pynshoi yo jisu kan mau ka ne ka wei yo jisu msim la pynshoi tang lai sin hapo gri klau dau soitan re ka babel ka ong ne lai ai pynshoi yo jisu re jisu pat uba klempop tadeng ta habala pynshoi yo jisu ngitep ba jisu habala pynshoi upenon kam da ka ktien kata de ka point ka baar lada fila tip ya ka ktien penon kam ya ka ktien mar ka ktien ka jong blai ka de ka ta ka white lam kaba khamnep ya ka white lam arliang serti kaba mat kaba pendukut sendon ya kita ki jing pynshoi ke jong soitan baro bat kaba lai ken mau ke ni shep ting you blai balada pi shep ting you blai pila ban lait naga pop pila ban job ya kita ke jing pynshoi wat nom snow sarong ka pop ka ban ningkong em ka de ke jing snow sarong bau soitan udah snow sarong ba deheng ta em ba udah syabe no sendon nagata ka presence ka jong blai ka balai kan ma ka ne ka wei ba pin ship ting yo blai wat nom snow sarong ship ting yo blai pitip na bo trai umla ate banya kersum bat pi la filet ka kam auria fi trai jisu undan rangkat bat fi ne mun sim ba khoi un kemen ha filet auria ne bi pe ki film dakai fi trai bo mun sim ba khoi nya pe lang bat fi la pile ke no kam sniu fi di kiat na fi khalai fi kren ke ktien ke basniu ktien ke bajaklia ktien ke basi ke basang fi thrai bo mesim ba khoi unya sngotanat lang bat pm da ding ta ka babel ka ong do not grieve the holy spirit wat pun susi ya mesim ba khoi tigini ki lightly ke banga kwa ban kren ke sngi ai ba fin bat ha ke sngi fi yo ene ke jing kai ka ban kong la da fi sha ban shoi khot kerpat ya ke kerteng ke jong jisu katakan pen pralut barok itu ki jing pynshoi ka baar penan kam da ka ktien ke jong blai nar ktien jong blai ka khamnap ya ka no ka white lam arlang sarti ka balai ka long to fin ship tieng you blai shaban le pop de ship tieng you blai shab fin ngop agata ki jing pynshoi kan mau fi de ban ship tieng shai you blai yo bo blai kan ria no na pi yo bo mun sim ko you kan ria no na pi u david ula hap ka pop klim os ngoto ko bo mun sim jong play ula kan ria no na u
Ding ta kwa benong fi bo mun sim jong blai. Ulong very sensitive ulong bahar har. Tading ta kwa ben dwai nam ta jong fi gani ka por. Pada ba pi ha ba ke jing pynshoi, pada ba ke jing pynshoi ki wan. Ngai fin job na do man ta ka sngi. Ni ne dwai. Try mal ai gani ka ktien bat ngai ngi la yo snow gani ka ktien ka long da ka ba shai. Ba try ngi tip ya gani ka jing shisha. Ba ka jing pynshoi ka wan ba ka jing pynshoi ka wan no blai ong ka ktien ka jong me. Ka jing pynshoi ka wan ba na u soitan. But habala pynshoi te try. Ai bagini ki kon jame kin mau ning kong e kerteng ge jong me. Bagan dan hagar remiang shintur ge jong pi. Baga kerteng ge jong jisu. Tang shu snow hair pin kerpat fin khot kerpat fin kren fin kaang fin perta ya ga kerteng ge jong jisu. But habawi khot kerpat ya ga kerteng ge jong jisu. Hallelujah. Ki bodjing dum paro kin jat kin dam. Ba u Petros ru ulang ngam. Hakata ge duriau bo ulah khot kerpat ya ga kerteng ge jisu. Deheng taken bau jisu ula kerup ya kata ketiga jong ula tan bau la lajem ban nget hagane ga sngi ha fi khot kerpat ya kata jong jisu la da fi de ban ngam no ro hre la mar ba fi la khot kerpat utrai usngau ba umpen ya fi ken nang ta ba penen kam ya ga ktien ga jong trai na mar ga khamnap ya ga no ka wai lam arliang serti ka ktien joblai ka long ga ding ka ktien joblai ka long kom uternam plut jeni tigi mau siang shisha utrai un le ya kata ha ka ba fi don ya ka ktien ga jong blai ha ka donot jong fi bat ada dua ko try bani ki kon jamel kin dan to men sim ke jing shapting ban shapting ye me ko try ban banom shapting yo soitan bat ye ka pop bangada dua ngada kerku ye fi hagane ga sngi o try un ai fi ke jing job ane ga sngi o try un ai fi ke jing start un ai fi ken hallelujah ye ka ga bor ye ka ba fi la ke ban im komuta ken yo bopen so ba e yo blay ga ne ga sngi ka dua nga kerku ye fi hagar tenga jong ji so nga sngo ga ne ka por dan we kong ga ne ka por ba fi million ha ban ya di biar kawan baga jing pynshoi ba fin di biar mentai so pang vi ongan thit biar no nya di pengat ngakran fi ak tenga jong jisu ba nu man sem un sange no ni man sem jing dom kana jat kana pra na dom da ka sni bat kong finam dan shu ya ka ne ga jing kwa e ka biar na fin kwa yo man sem khoi fin kwa ya ga jing di bo tau de man sem khoi finam kwa shu e ga ne ga ba pun bu a ga ba pun yap ya fi na fin kwa ya ga ne kan ka ba pun em ya fi Fidi eu Jisu, fidi eu mesema khoi. Finam trang, finam sliang sho. Hallelujah. Na do mentai ki jong kane ka perthai. Ngadwai ngker khoi fi kong. Dan prench fi ki babuan ki badang. Ngop akak pop men rai finam ngop sho na do menta. Ki jipen shoy la da kiwan fin job baik ngada dwai ngada ker khoi fi. Hagar tengu Jisu nong pen em. Amen. But amen. Try na ker khoi fi long ki nong job om ki nong sharam. Long ki hakli om hatadong ki long halora om hapa. Syaitan long bo ki jat jafi pen luat yo un kala tadam un kala ka depai bo do luat no jen nan na do menta ka sngi jisun ker khoi fi ko lai shibon sai champa ta ka bram chu lai amen